Peit paralok, kane ka sying mo, kane ba la bam khñiang. Ïa une ngi ju ong Syntu Wang paralok. Lada ngi khet bad u jaja. Paralok kumno phi ïa long, nga ngeit skhem phi don hapdeng ka met kaba koit ba khiah. Dei lyngba ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Te mynta ka sngi ka dei ka sngi Saitjaiñ, te nga shong ïing. Te nga kwah ban leit ban khuid ïa kane kuba mo, la slem khlem ïoh ban leit. Ki soh ruh la jan long ban bam ha ka por ba ngi ot kuba mo, katu ka por ka mut u soh la long ban bam, mynta u dang kham rit, te tang shi por ar por ka la long hi ban bam. Hadien slem bha ngi wan ha kane ka lyngkha, ngi i ba ka lyngkha ka la jyrngam, tang ba kine ki ñiut ki kumbat mo, kumbat ruh ka la bun. Te ka la khah kine ki nei ïa u, te ngi hap ban phut shibit bad ngin thung sha kawei pat ka lyngkha. Namar ha kawei pat ka lyngkha kam da bun da kine ki nei. Te mut tang hangne ka bun bha. Te ngi hap ban phut namar ba ka la khah. Namar ba ka la pur bha kine ki jyrmi mo. Te kine ki phlang ei ruh ka heh. Ban pran shuwa dem tang ïa. La khlaw bha mo. Tang shi por ar por ba slap kane la khlaw. Ne phut lut baroh. Te heh heh ne. Peit paralok. Kine ne ba da dei ban phut mynta por ba dang kham rit. Na sa isi te u la pur la heh bha, te mut la jynjar ban thiew kine ki kumba namar la heh ne u kumbat mo. La heh kumbat te mut ban thiew bha ka buk kumba ruh lah ban phut namar ba teng teng. Hadien la long ne long kip. Kat ban bam te la ïoh paralok. Namar ba la thung shuwa mo ne. Ka la shi ngin ïa bam. Kit kine. Along hi ruh hadem ruh. Ba ngi la thung dem mo, la kham slem. Ngi heh kloi bha namar ba ïoh slap ong. Ni kumbat ani ka jingkloi ban heh. Mynta nang thiew nang shiphang. Hadien shi taïew taïew phi ïohi ba u la heh biang nu jait. Jingjait. Paralok kumba phi la ïohi ba ka bneng ka mailat ïa ngi ban trei mynta sngi. Namar ba u slap u la wan mo. Namar ha kine ki sngi mynta, kine ki bnai mynta ka dei por lyiur. Ba u slap ngi donkam hi kum ngi nongrep mo. Ba ngi thung kuba, ba ngi don baroh jait jingthung ngi donkam u slap. Namar kata ba ngim lah ban ong kumno kumno, u slap u la wan. Te ba ngam ïoh lad hi tharai ban shna video. Slap u la wan, u mailat shuh ïa ngi ban trei ruh. Te da dei ba ka rang kloi te ngin dang bteng, lada ym rang shuh te ngi leit phai noh sha la jong ka ïing namar ba leh kumno ka bneng hi kaba ym ailad te mo. Paralok nga hap ban phut kine ki symbai nei namar ba u la khah palat. Nangne ngan phut, ngan thung ha kawei pat ka jaka. Namar lada u shong sah hangne hajuh, ka mut kine ki nei kim nym heh mo. Kan long kan tlot. Namar kata ngi donkam ban phut nangne ngin thung sha kawei pat ka jaka. Paralok wat lada ka slap makna ruh ngi ki nongrep ngi hap ban trei shitom hi. Namar balei, lada ngi ong ba slap ngin shong rieh noh, ka mut ka kam kan sah. Namar kata ngi donkam ka jingtrei shitom. Wat lada u slap ka sngi ruh ngi hap ban shah shitom paralok. Paralok ngin kheit kane ka jajaw ba ngin rah sha ïing ba ngin ïoh ban bam namar ba shisien la wan lang khat te ngi hap ban kheit ïa khyndiat rit mo ki jur ban bam. Namar ba dam kheit da u sla jajaw kam tharnat mo ba ngi ong ki ktien jong ngi shane. Ne kam phuh kam heh mo, tu kumba batai ma nga. Ngi jajaw kat ban bam ha ïing. Kheit ba slawang. Kheit slawang khyndiat. Ba jajaw slawang kheit lang. Dap katu. Juh ka por kine ki wang ïa ban bret mo. Ban rah wang, khla ruh rah, bad une u tieng ruh rah, ban shur. Kine kiba ïaw ba ïaw te ngi hap ban kheit met bret noh. Mynta ngin leit noh ha kawei pat ka lyngkha. Hadien ba la rang ne u slap te paralok dang peit ïa kane ka video haduh ba kut mo paralok, wat skip ïa kane ka video. Ngi hap ban ïaid surok surok paralok. Namar nangne sa khyndiat hi ka lyngkha, ka jan hi baroh artylli lyngkha. Nangne kaba ngi wan thiew mynta sa khyndiat shiphang la poi hi. La poi artat ni paralok, tang khyndiat nangne. 2 minit 3 minit la poi. Paralok ngi la poi mynta ha kane ka lyngkha. Kane lyngkha ba ngi la pyni tu ka sngi ïa phi ba ngi thung sying mo. Te hangne um don nei. Te tu nei ba ngi wanrah ngi mut ban thung noh hangne kein. Te sa peit paralok, u slap ruh u la hap beit, um khlem rang naduh mynne. Barit barit mo u slap. Tang ba leh kumno paralok, ngi hap ban shah namar ba ngi ki nongrep te paralok mo. Lada ngim shah ha ka sngi u slap te ngin ïoh ja shano. Paralok te mynta ngi la poi ha kane ka lyngkha te ka mut mynta ngi hap ban thung kyrkieh namar ba u slap u mai lad phi. Mynta sngi ka la jur u slap mo. Naduh mynne hi ka u slap ka don te ba ngi ïa rieh shiphang, ngi ïa thung, ngi ïa thung shiphang, ngi ïa thung shiphang mo. Te mynta ngan thung tang une u nei. Dep thung une u nei ngin ïa leit noh sha ïing, tharai hangne te ym long shuh de ban shong slem namar u slap u la wan bha. Une u nei ruh shibun bha, te ngi la phut mynne. Te ngi phut kham, thung kham jngai jngai namar ba la jan palat ruh kam long. Paralok hadien ba ngi la dep ban thiew ïa kane ka kumbat, ngan shim taïew, peit mynta u sying u la long kumno. Peit la itynnad bha mynta te ka kamram jong ngi mynta ba ngin dei ban ai khyndew ïa kane u sying. Namar balei lada ngim ai khyndew, ngi la dep ban khlong kiaw mo. Te lada ngim ai khyndew ki mat kane u sying kam nym met re. Peit mynta ka la itynnad bha mo. Te ki don kiba bam khñiang, hynrei peit ki stem kiti ki sla. Hynrei kam lei lei ngin research bha ïa ka, ngin wad jingtip ki khñiang aïu ba bam bad ngin ïaleh ban duh ïa utu u khñiang. Namar balei lada u khñiang u bun, ka mut une u sying jong ngi ka lah ban duh. Peit paralok, kane ka sying mo, kane ba la bam khñiang, ka long kumne peit. Peit kine khñiang ki barit barit ba jyrngam, ki bam napoh napdeng napdeng jong kine. Peit tu. Ka long kumne u sying. Mynta kane ngi dang thiew, ka dang bha mynta pat ne, hadien ba la dep thiew. Kane ki ka bam kumne ki khñiang. Te ngam tip paralok jong phi kaba phi rep kumne, ka don em ki khñiang ba bam kumne. Hynrei kane ka jong nga, hangne hapoh lyngkha ka jong nga, bun bha ba bam kumne. Te ngan leh kumno ïa kane, ngam don idea. Te lada don mano mano idea kiba tip ban pynduh ïa une jait khñiang mo, sngewbha ban ai jingmut da kaba comment mo paralok. Peit paralok kumne. Peit u la stem phi. Peit kumne. Te une u don u khñiang shapoh, hangne trai ong, don u khñiang hangne poh. Te nga leh kumno, nga ot ïa kane, nga ot kane nga bret noh. Lehse ïa une um nym bam. Te lada ngi ih kumne, ka mut un ïap une. Peit tu wei ruh. Peit ka long kumne paralok. Peit u sying u bha palat. Tang ba ki khñiang pat ne ki bam. Haba bam kumne u khñiang ngi duh lut baroh khoit. Peit. Hangne peit. Ki bun bha ba la bam. Tang lai saw sngi hadien ba ngi la dep ban thiew, ngi ïohi kumne ka long. Peit. Sngewbha ban ai jingmut paralok. Kumno ngi dei ban leh ïa kane u khñiang mo. Tang sngi ngi trei ha u slap. Kam da heh palat u slap, hynrei te ngi shu shah u slap. Ym lei lei re, kane u slap barit ngi nongrep te. Phi la tip hi, ngi donkam ïa kata ka jingshah shitom ha ka sngi u slap, ba ngi dei ban trei shitom, ba ngi dei ban minot bha ïa ka kam rep jong ngi. Lada ym minot paralok, ngin duh baroh shi snem. Namar ki nongrep ha kine ki bnai, kine ki bnai June, July, ngi hap ban rep shitom bha haba thiew, haba pynkhuid. Namar ngi la dep ban thung naduh u bnai April. Te kine ki bnai ka dei ka por ba ngin thu, ba ngin ai khyndew ïa ki sying, kumjuh ïa ki shriew mo. Lada ngim leh bha, ka mut haba kut snem ngin ym ïoh ei ei ruh em na kane ka lyngkha kaba ngi la trei shitom baroh shi katto. Haba slap te paralok, da phi peit sha jngai ym ïohi shuh re. Man ba nga pyni video kiti ki ïing ki snem kiba jngai, ka dang clear lane dang ïohi bha. Mynta ka sngi ba slap kumne peit, long dum lyoh bha paralok peit. Phi ju ong aïu ïa une mo paralok? Ngi te ngi ong phanding mo, phan ka ar ngi ong. Te phi, phi ong aïu? Peit nga thung ter. Hadien da u la met ngi tih ïa kane ngi sup mo, hadien kata ngi dih bad ka sha. Ka best ba da phi bam bad ka sha saw kane. Te phi, phi ong aïu ïa une? Ngam tip, ha la la ktien mo, ha la la jaka ki ong la ka jong ka jong ka jong ong. Hynrei ngi te ngi ong phan ka ar ïa kane mo. Ngi shane shapoh Ri Bhoi ngi ong phan ka ar. Te phi, phi ong aïu? Ïa une ngi ju ong syntu wang paralok. Lada ngi shet bad u jajew ka bang bha ban bam. Te ngan da shi ngan shet bad jajew. Bad jajew u best bha ban bam une, nangta u slawang bad jajew ruh u best hi. Te nga te kham shu bang ban bam une syntu wang kein paralok. Phi ïa bam ne em une syntu wang? Sa ïathuh mo paralok. Paralok, kane ka video ka la poi sha ba kut mynta ka sngi. Te nga ai khublei ïa phi baroh kiba la peit ïa kane ka video ka jong nga naduh ba sdang. Bad nga pdiang sngewbha ruh ïa phi baroh kiba dang peit thymmai ïa kane ka channel ka jong nga mo. Te ba phi dang like, share bad wat klet ruh ban subscribe ïa ka channel ka jong nga, khnang ba phin ïohi ïa ki video kiba thymmai thymmai ba nga ju pynmih na ka por sha ka por. Khublei shibun, to ngin ïakynduh pat ha kawei ka video mo paralok.